long sisa ga por ga comment ha ga bang yo an peteng biang ye ga ban sam ye ga tin ka U Blei but nga ai khu Blei phi baro ki bas ngap ye ga chi kai nga ai khu Blei phi ka krteng ga jong Jesus Christ na skwa banong khu Blei shibon ne ka por jing sha score ga jong phi ye ga tin ka U Blei ne ga por nga don ye ga tin ka U Blei ka bang kwa ban pen kin mau ding jong phi ta ga long kum ne la ding kwa ba U Blei un sngo ga jing dwai jongi but un jubab ro ga jing dwai ga jongi kadeyangi ban bu baik bahai ka jinga dei para brio kadeyangi ban sumar bahai ka jinga dei bat ki para brio namar ba lada ka jinga dei jungi bat ki para brio kambiang katahi kan long ka dau ba la pen pep ba U Blei unam la ban sngo bat ban jubab ka jing duai jungi namar ka ya ka jing duai jongpi U Blei un tenju kumno ka jinga dei ka jongpi bat ki para brio ban don ye ka jinga dei ka ba bat ki para brio ka jingma kadai gawai ka wanra ya ka jinga dei babaha bat ki prabriu ka jinga ma lani ka jinga suk kata kadai gawai ka ba wanra ya ka jing ya jan ka jinga baha bat ki prabriu tongini puli ka kentien ki bo Jesus Christ wang gumni ha ka jing duai utrai ka bo uhi kai ki sinran upen rung ka ni ka jing duai kumno bangin don ka jinga dei bat ki prabriu da ka bangin puli ka gospel ka jung Matias kalanong ka ban riu ka dekat ka ba khat ar Jesus Christ wang gumni to map ru ikrengkang ke jongi kumbangi ru ngi map ikibale sniwengi to map ru ikrengkang ke jongi kumbangi ru ngi map ikibale sniwengi kini ke dekat bible ka kren ya ka jinga dei bat ki para brio ladangi kwa ba U Blei un map ladangi kwa ba U Blei un map ikrengkang ke jongi ka dei yangi shwa ban map ya ka jingla sniw jong ki wei yangi kamut kumta ladangi nang ban map ye ke no ka jingle snew jung no ye pi yanga anoi pi habang ngi lek hakmat jung U Blei pan ban ong try map ki pop jung map ke rengkang ke junga U Blei un map ikata tangin pulis su ka dekat ka bakat sau susu jisu ong kum ni lada pi map ye ki brio ke rengkang ke jungki ukpa jong pi ba beneng ru un map ye pi henry lada pi map ye ki brio ke rengkang ke jongki ukpa jong pi ba beneng ru unom map ye ke rengkang ke jongpi sai kadar u Jesus Christ ong gumni la ngi map ye ki wei utrai un map ye la ngim map ye ki wei utrai ro unom map ye kau mo la de piwan hakmat jong Blei pinong a Blei map se trai ki pop jonga map ki rengkang ke jonga U Blei un tenju ye kata ka jing duai ke jong phi kumnu ka jing dei ke jong phi ki wei la de phim pat map yano utrai ong khilik map sai kita tat onda tangan sama pong try namar bamdan jingmot benong try map yanga lada ngadang bat nut ikiwei lada ngadang shun ikiwei lada ngampat map iki jingle snew ikiwei naga daw ya ka jingdwai jungi utrai un setenju un se check kumnu ka jinga dei ka jungi bat kiwei lada ngi song suk bat ki breu nganoi fi ka jingdwai jungi U Blei un sngo bahai ka jingdwai ka jungi pin puli susu hagadika ju hi ka gospel jung Matias kalanong ka ba san ka dekat ka ba arpulain hangniu Jesus Christ udani e ban hikai hangniu onggume namar kata la de me aingu ye ka jing aingu akaduan bat hangta me de kenmau bo porlok uzome udon e ban muduye me to ino no hangta de ka jing ai jome hakmat kata kaduan khilai ban yesuk swa bat u te kumta men sawan ai ka jing aingu jome to yesuk no kloi kloi pi ka don ka jing khot ka ba kerki ka utrai kata galong yesuk no kloi kloi swa bat kita kiba pia shun kita ki ba pia bam yes to jigmon ya sok shwa bat kita angni Jesus Christ ong la don manu la don unu uba mudui me kaumut uba batnut ime uba smusi ke jingle ke jome i shwa hang tu yu ke jing dwai jome i shwa hang tu yu ke jing ai ke jome ke jing sikri ke jome khile ya sok shwa de tat anda mela de ban ya sok shwa di hangta me sawan ban wan ai ye ke jing aingu ke jome la ni ke jing sikri ke jome la ni ke jing dwai ke jome ya sok no kloi shwa pinamar bamdan singmutte bangin wana khmat jong Blei ban ong try map yanga niwan ban sakri U Blei la da kadang bat nuot mar ba U Blei unom la ban sngo la pen pep ye da jing sngo go jong U Blei da ke jing le bom hop ke jong ni ga daw tungin check ni haban check yanungi bat nuot yanungi shun yanungi isi hata don manu ki haying ki bangi shun ni isi don manu po balang ki ba ki para bangai ki bangi shun ni isi hata don manu po snong po thau ki bangia
ya isi ki bangia shun ya bom ya sto jingmon don manu ka jakatrai ki bangia shun ya isi la don kala de yang ayu phi shwa ban suk shwa bat kita kade yang ayu phi ban suk bat kita ban suk ban ma kau mon la don manu bemudui phi bale basngusi phi kade yang i ban le ban penmaaf ya ki ya kita ka jingle bakla ke jungi la don manu pan kiba let's new ye phi le se kiba penmong ye phi kiba tu ke pisa ke jong phi kiba shim ye ki jingdon ke jong phi kiba thok ye phi kiba le bom hok ye phi ba le ba ye phi phi mong ye kata ka jingle jong ki ka de ye phi ru ban ma ye ki compare kakno ki la le ba ye phi ru ka de hi ban ma namar phi tin em la dangi ma kata ka pelong ba ublei un sngo ye ka jing dwai ke jong ye ba un jubab ke jing dwai jong ye phi tin em ka jing ma ka pen khu ye ka jing dai ka jingmap ka pen khu ye ka jinga dei ublei unyo ban pen khu ye ka dot chungi ro ka clip map ka bangi ngin map shiki wei ublei un map ingi ba un sat ye ka dot ka chungi ka snam chu ye kan mau ne em ngan spen kan mau yu fi ka testament ka berin kini ki lingdo haba ki wan sa ka temple ki haban le kum ne kita galong ki haban sat shwai ki kti ki juki ki haban pen khu shwai le de shwa bakin rung sa ka temple ka jung ublei daw pin puli haga kitab sam ka arpu saw ka khot ka lai ka saw ka ngum ni we utaw ban yo ban yeng ka chaka ka kentang de utaw ba khoi ikti ba ba khoi ka dot non kani ka pen kan mau ki lingdo haba ki wan sa ka temple ki haban sat ye ki kti ki joki ban pen khoi ila de ki pen tikna ba ki haban khoi ka dot non ro haba ki wan khmat jong ublei ka temple kumno ngin pen khoi ila de ye ka dot jongi ni pen khoi da ka bang ya song sok bat ki priu baro ni pen khoi da ka bang jet ban ya ma ban ya sok bat ki priu da ka daw shwa ba phin wan se ka ying ka jung blai shwa ba phin wan se ka jing duai to phin wat ya no phi bat non ya no phi isi ya no phi shun ya no phi bitarsa da ka daw ka de yang ai phi ban jet ban ma ki la ne jet ban ya sok bat ki habangi wan hakmat jung blai namar la dang impat ya sok impat ya ma adang wan akamat jung blai lan ngiwan sika jinga seng ka chu sarwa kai tang ka por mar ublei nom sngo yu ga e ga ba phi duai phi shakri ublei ka pen kan ma phi ga kitab sam ka pen riu ga de khot ka ba khat riu kong kum ni la da ga don ga jing bom hok ka do non kamot la don ka jing shun but no ka do non la da don ka jing bom map ka do non ublei unom sngo ga daw ka de yang ai phi ban kala mon panang try rap inga bangan map yaki compare ka no kila le ben yang ya rap inga ro bangalam long mau jin thot shu yano nan ni sakman ano phi kata ga de ga wei ka bangin pen khoi yala ka jong ka jing de nang ta de hang ta ublei unyo ban sat yangi ban map ki pop ke jongi but kitab sam ka ba san huai ka de khot ka ba khadriu hi ka ongkum ni ka do not ka balwen au blei menam i ban kamut ka do not ka blei la yo ban sat ban pen khoi ye ka jing dwai jongi anom ken tai ublei un shem snow ba yo le se don pdeng jong pi ong ni ngala sha le ben palat ngala sha pen mong palat bon sin sakat no kai ngan map ngala map te tang ba ki ai bteng ban yai le bom de yanga sakat no ngan map an spin kan mau fi ka jingkli ka bo petros ukli u jesus christ pil puli ka ta ha ga gospel ka jung matthias si ka nong ka ba khat pra ga de khot ka ba arfu ar la ngam bakla hang tu ka ong kum ni bo petros wan su jesus christ ukli u jesus christ wang ko try kat no sin ngan map ye kita ki bale bom hop nga hadu nyusin wang petros ukli hadu nyusin jesus christ wang ndai tang nyusin hadu nyu pausin ki nyu kata go mon da pin kanya kata ka mon sauspa kandai pausin lada kalong hadu sauspa kandai pausin ka chi siro ka dei hiang i ban yai map hi mano hi berle bom dei phi hadu sauspa kandai pausin ka chi singi nam don hi bukum kita lada don ro ka dei nga i phi ban jet hi ban map namar ka jing map ka pli ka jing khang ba ublei un sngo ye ka jing duai un sngo ye ka jing karpat chungi pa un mahap ro e ki pop kerang kang ke chungi man ngi don si bon ke jing bakla ki bagi don kam si sai ka jing mahap ka jung ublei bangin yo ka jing mahap e ka jung ublei ba ublei un jubab ye ka jing duai ka chungi ti tanggawe ka long yangin jil ba ye mahap parolok hi ki don ki bo ong gum ni ngatingan duai bet de ka jingai namar ba ka bible ka hikai duai de ka jingai
te phin yo ke jubab ha ka jing dwai ke jong phi kata ka de khot bible ka bangi jupen kan mau ha bangi dwai de ka jing ngai kalong ka badai ko bala tho ha ka sithi si ke hebrew kalong ka khat wei ke khot ka ban riu claim ka jing ngai omla ban pen sngo ba U Blei ka de yangi ban ngai number ba ka jing ngai ka pen sngo ba U Blei tang ba tip ini ka wei ba ka sithi ki galatia pal kan nong ka ba san ka khot ka ban riu kong gum ni ba ka jing ngai ka trikam ha ka jing i ka jing ngai ka trikam ha ka jing i hoi ni dwai de ka jing ngai tang ba tip ba U Blei u bangi dwai U Blei jong ka jing i he kumbala tho ha ka sithi baning kong yonis kalnong ka ba san ka de khot ka ba pra kin puliang tu ka de khot ka ba khan riu hang tu ka yathu ba U Blei jong ka jing i he dwai jo U Blei jong ka jing i nar ga daw ka de yangi bani i wei wat ik bai shun yangi ru ni haban i yake daga jing i ke su prai ni haban mahap yake daga daw ka de yanga ye phi sha ban check ba ya ka jing de ke jong i ba ki para priu check ba ya ka jing de jong phi si kurim la dai don bet tang ka jing ya nia si kurim ro ya ka jing dwai jong i la pen pen kim dan bor ki jing dwai ki jong i daga daw ka de yangi ban song sok ba ki priu daga daw ka de phi ban mahap ru ya itu i kurim i barim ki jong phi ya don pedeng jong phi i la phi sha i lok jong phi ka de phi ban mahap i tu lok barim jong phi la ni ulok barim jong phi mahap wani usamla barim jong phi lani ka samla ka barim jong phi ru jet ban ma wat ju bitar sa ya ka e ka bakila dep le ben swai phi jet ban ma te haba phi ma bro pen blen ni la de kum ni kata galong anda phi la ma phi ong ngala jet ban ma wat ju thu khana sa pat ya ka e ka bakila dep le pat ka ji jong phi nama don ki pri phitip ni em ki ong ngala ma tang baki song kai hak no pat ki ya thu khana sa ya ta ka jing sa le ben ki jong ki men swa ketika jing sa le bom dei ke joki la de pidang ye thok khana sa e kata jing le bom dei joki ko mot phim pat map ken Jesus Christ wong la de phi map de ju kan thon hot kau mon pila map te ko mot na ye thok khana shu klet no e kata ke e ke baki kila le namar U Blei pitip ne me ke e ke bo ngi la le bom dei ulam map ba du klet ye ke e ke bangi la le ka de yang iru ha bangi la map e ke we ngiru min klet ni na me thok khana shu e ke baki la le eto U Blei ku khui phil mene ka tien ka U Blei Jesus Christ wong to phine song sok ber ki priu baro o Jesus Christ upen kan mau su da ka buang to mahap e ki rengkang ki jongi kumengiru ngi mahap e ki beles ni ka umat ka de ngi ban mahap e ki beles ni ngi khnang ba U Blei u dio ban mahap e ki rengkang ki jongi khnang ba U Blei un sngo ye ki jing duai ki jongi na da ka daw kum ka jing pen kan mau ye ngi ki ba shakri nginom la ban shakri Blei rengkat bet ka dok not ka ba shun yano nginom la ban shakri Blei rengkat bet ka dok not ka ba bat not yano ka ba le bom dei yano namar mla ban shakri Blei rengkat bat kata ka jat dok not ka badang penmong yi ki breu ka badang bat not ki jing le bom dei ju ki wei bat pentik na bang iwan khmat jung Blei ban shakri ngin shakri rengkat bat ka dok not ka ba khoi yangin chong sok bat ki breu baro yangin ya ma bat ki breu yangin le bom dei yano khnang ba U Blei un yo ban map habangi pan map ki pop ka jongi khnang ban pen khoi ye ka dot ka jongi khnang ba U Blei un shams ngo bha ye ka jing shakri ka jongi ba U Blei un jubab ro ye ka jing dwai ka jongi U Blei ka khoi phi yangin bu bai bayal de ngin check bayal de dan mano ki bangi pat not dan ya no bangi le bom dai yangin tala mo yangin bu bai ye ka ta baro nang ni sakma U Blei ka khoi phi le me ka tin ka U Blei nagam ta ka buram ka U Blei